Hakabading kong na kaliang jong kajing sen kena ni sungoban aingu yu blay. Ya kawa pelna apa lagi kum ni. Bangin yo man syakri yu blay lemba jong kene ke YouTube dan dia lemba jong kene ke video ke bangin wan ra happy. Bakum kajing sen kena balang Presbyterian Malki ni don. Ya kene ke program kene ke step dan ni ski ke pemerintah. Te haswa bangin sedang tu yang pendam lang hakajing tuai. Au blay buat kupa jungi bahawa beneng sin pagi dam selajak ki bakut ya ki jong me ban aingu ke jing don kat ke jong me atrai bat ngi bat kum juru atrai na mentah kene ka sngi ken ko kenran ya ka bangi yo man syakri bat ya me ken ko kenra obha tulang dam rengkat bat ngi ken ko kenra obha kham tam ru atrai na mentah kene ka video lan ni lembaga ni ka YouTube ken ko kenran ya ka ba ken wan ra ki khubor lemba jong ka jing sen khana kendalong man bha ken ko kenra obha bat kham tam ken yo jing kerku kin nong sim benta baro ken ko kenran Nama kini baru pan kerteng Jisu belong nong penem. Naduk mentah seduki arta bam jukoto. Amen. Te kum kajing sen kena di penpau ya kajing songu ya kebalang ya kebawa pelna apa yangi ban ailat yangi ban dan ya kene kajing syakri kajongi lemba jong kene ka YouTube channel ya kebangin ai pedeng jong pi baru kibahi i lemba jong kene ka channel. Te kum kajing sen kena ka program hakane ka step kene ka sengi kalong bangin yo kajing railang ka balai spa san pusan hadian nang ta in sayo e kajing puli lemba jong we happy birthday i niko lamare but hadian jong kata in yo kajing ruai jing duai na i Linda Shakti yang rai but hadian jong kata in sayo kajing ruai kerpang na i we happy birthday jong i Jemima Khonglam but hadian kata in sayo kajing keren lemba jong iwei i dekot jong kabalang ke jongi i Mrs. Balasuk Warjri. Bat hadian nang tangin sayo ka jingruai lang bat hadian kata in yo ka jingruai penkot. Ringkat bat uji sunan saya subha ringkat bat uji suhaka berteba Jangai nala uji sujing menka ladu ringkat bat uji sungang jushem ding shu lembat u jing ngau ting ladu ringkat bat uji sungang jushe ding shu ringkat bat uji sungang jus no genja lok pertaikin du no uniti unsa langa day banya duling babun jing ma ringkat bat uji sunga julong skemha lembat u jing ngau ting ladu ringkat bat uji sungam jushe ding shu ringkat bat uji sunan sayo tiajai haba jinglet jonga haperthei lawai onda poisha neng rulem batu ngansa ringkat bat uji sushaki artaba lembat u jing ngau ting ladu ringkat bat uji sungang jushe ding shu Kitab sah ngalnang kabandri pu ad khat kabapra tu shania ha u ha ki po baro phi ki pai ba tu theno yala ka do nu rahmat jong u ublai ulang ka jakari yangi tung ini doai
Ku kepajingi ba benengi wana kamat ke jong mi ha kani ka por ben ai ngu ye me ba me ben la ingi kum ka jingi seng khna ban pen long ye kani ka online service ho atrai Jesu ha kum kani ka por atrai Jesu ngim la ban don ringkat ban don ha kani ka yeng ka bakentang ka jong mi ban shakri ka teng ka bukhoi ka jong mi to ai atrai Jesu ha bangi shong ha kala ki jong ki yeng atrai Jesu ngin yo atrai Jesu ban sngo ban feel atrai Jesu kata ka jing don ringkat ka jong mi atrai Jesu bu mun si am khoi jong mi unya la lut ha pok ki yeng ki jong atrai Jesu mi i atrai Jesu ba ka perthehi barok ka we ka yale ya uni kunyang jing pangkalalong atrai Jesu kata klamba atrai Jesu ka bele yang ni atrai Jesu me atrai Jesu men dai yang atrai Jesu uni kunyang jing pang mi atrai Jesu men yalam yang atrai Jesu hakin ki por ki ba eru atrai Jesu ngadwai me Memendon ringkat atrai Jesu begitu ki bala syak thambor uni kunyang jing pang ki bala yo atrai Jesu uni kunyang jing pang me atrai Jesu men pentingyan ye ki men sngawa ki atrai Jesu ba me don ringkat bat ki atrai Jesu ngadwai hame atrai Jesu men don ringkat atrai Jesu begitu ki long yeng ki bala do no ila ki ba yeng bahasem na kadaw jong ni kunyang jing pang men pentingyan ye ka yeng ka sem ka jong ki hakani ka por atrai Jesu ngadwai me atrai Jesu ba men don ringkat atrai Jesu begitu ki frontliners atrai Jesu ki balong atrai Jesu kita ki ba hakmat do tam atrai Jesu ki ba yale atrai Jesu ni kunyang jing pang ban ye dayeng ni no ni kunyang jing pang don ringkat mami atrai Jesu bat ki pensat bor mami atrai Jesu ya ki atrai Jesu ba ki le uni kunyang jing pang atrai Jesu kin mau bat kin tepro atrai Jesu ba me don ringkat bat ki don ringkat me atrai Jesu bat ki tu atrai Jesu ki bat dok ki bat thangan ki basliang atrai Jesu pendap mami atrai Jesu ki jing dan kam ka jong ki ba man ka sngi atrai Jesu don ringkat mami atrai Jesu haman ki klep mar ki por jong ki atrai Jesu ngadwai me ba men don ringkat atrai Jesu ba ka government Bakan yo atrai Jesu kata ka jing start belai na me atrai Jesu bakin nang ban la ban bin ya ye ki brio jong ka ni ka ri ba ka jat bin reu ka jongi atrai Jesu ngadwa me atrai Jesu ba min da min kiari ka ri khasi ka jongi ya ka ni ka perthei baro ko we atrai Jesu ba min ba ngite pro banginget skemba ka jing do no ka jong ka ni ba ka jing let no jong ka ni ka khyang jing pangkan sa don ka por bakan sa let no na ka ni ka perthei atrai Jesu ba ngin san ya skem tang ka teng ka ba khoi ka jong mi ngadwa me atrai Jesu min don ringkat baka jing sing khna ba min ai ka ta ka bor ha ka jing sing khna baka jing start belai ka jong mi haki bakum no bakin la ban sarai ki baret atrai Jesu hukum kani ka por ka bajin jar atrai Jesu ka por ka jong kani ka lockdown atrai Jesu bakum no ki bela ban yalam ye ki ringkat ba ktien ka jong mi don ringkat atrai Jesu baki hybrid atrai Jesu jong kani ka balang atrai Jesu don ringkat atrai Jesu baka balang hi barok ko we atrai Jesu don ringkat bagi pastor bagi teman basan kirang ba balang bi khot committee balang don ringkat atrai Jesu bat ngi hakani ka program barok ko we don ringkat bagi nong yeshiminta jong kani ka program ki nong rai bat kumjur atrai Jesu ye inong kren to ai bakani ka jing kani ka online service ka papindon hakani ka por atrai Jesu ngin yo ka jing hikai na kani atrai Jesu bat bakani sa ringkat bat ngi to ma atrai Jesu ki pop ki babon ki jonga to ngap ki jing duai ka jonga ka nong pop na bapan kini baro akerteng uji su nong pen jonga bat jingilang baro amen kasngi ka bakmen ya phi baro ki hap ki baret ki badan halagi jong ki yeng ki jong phi o ngi sngo kmen ba ha kani kasngi lingba ka jeseng khna jong ka balang Presbyterian malki ngiyo bani shimbinta lang ha kani ka online service bat bangin yo ban wanra shaphi ha kani ka clip mat ya ka jing hikai na ka tien ka jong blai te ngatip ba ki khna hi ha ka juk ka ba menta bun sin hi menta le kham tam ha ka por jong ka lockdown ki kham pelut por ha ka ba pet TV ha ka ba pet ki computer ha ka ba pet ki cartoon ki ba pher ha ki yeng ki jong phi te kan ni ka long hi ka jing pen melen na du ngai na du ya ki hep ki baret ki ba na du dang license house nem ru Tiang kajihi kai gajonga menta kasngi ru kan long kaman ya penyasriam dur lambat kini ki technology lanemo kini ki kor ki bor menta kab ki khna ki sngotanat maha ban penon kam ti hooj hakani ka sngi ngadon ban wanra ya kani ka jinghi kai bat haswa ban ya chakata ngi kwa ban pengen mau bang ngidon hapdeng ka jing tenju ka bakrau Omdang ya ka balang, hendra ya ka imlang ka salang, bat ya ka sencar ka khadar, ya ka yo ka kot, bat ya ka pertehi barok ka way. Nado ki hep ki berit,
hadu ki bala san ki bala temen ki tip ya kani ka jing bat ka dei ka jing don jong uni uknyang jingpang coronavirus lani utaw baki ong COVID-19 ulakta iki babon kiri jong ka perthai ki badaki lakmut ki briu ki layap bat kidang bonu ki badang don hapadeng kini ka jing sitom tingi i baka sarkar hi bat ki borba penyat ki haban penjari ya ki an ki baper mentangi don haka lockdown ngimat ya ka curfew ngimat ya kata ki bangi ki ong ka social distancing ka bangi hap ya penjengai iwe pet komentar ka sngi lu hakani ka yeng gejong ublengi don tangki nong isim benta ki bani isim benta hakani ka online service te kumta kini ki jing ki la penthut ya ka rukom im gejongi ngi aingu yo blai banginang yo ban mani ya ukum ni lengba kani ka channel lengba ka YouTube videos te haba ya kran yo ni COVID-19 le singan pen i kani ka don ma uni udai utau khnyang jingpang uba ka perthai hi barok ko wei udang ya le prasha ki scientist ki doctors ki nurse ki riu shampang ha ka kot ka khia ki dang wat ni ki lat ki lenti kumno ban ya le prasha ban yo ki dawai lani kita ki mo ki injection lani ki tika ban la banya dai ka met jongi ki brio banginum chakem hauni khnyang jingpang bat ba unam pensitom yangi te ka dei ka jing ya le ka ba kraw ban haba ong kumta kajingel ngakwa ban wanra kajing hikai ha kane ka janmet saphang kata kajingel le kaba ngi kum kibriyo ngi don ngakwa ban pin ie phi mo kum ubriyo mo man ude ubriyo ngi don ya kane ka benta ka baki ong ka met ka body mo kane ka body ka de kata ka ba ukhyang jingpang uni ukhyang jingpang ula ban kata ula ban penpang yangi henry ngakwa man hikai pat hakane ka pot bakane ka met ru ka don se ka we ka benta ka biki ong kata ka soul lani ka long jing im but manalor kata ka don ru kata ka baki ong ka spirit lani ka mensim te kata ka jing le ka banga kwa ban hikai ya phi ki hap ki baret hakane ka lengba kane ka jing thu khana hakane ka sngi ka long ka jing le ka bangi don ha ka met ha kata ka longjing im gajongi lani kata ka soul ban ha ka mensim gajongi te ban pen skut ho ya kata ngakwa ban pen i ko mangalong haswai ka kor ka bor mo pet mentan ngalong i phi ka met ngidon ya ka met ngakwa man ringdur lengba kane ka computer ngitip ha ya kane ka computer ko mangalong haswa ngiju pendon kam ya ka but ya kane ka computer ki ong kane ka padon tang mo ngi hang tu ka screen ka CPU ka keyboard nang ta mouse ya kane ki ong kata ka hardware ke kane ka benta ki ong ka hardware but ka computer kan namla ban ya nginamla ban pendon kam tang da ka hardware te kumta ka don kam ru ya kata ka baki ong ka software kani ka hardware phila ban yo i phila ban kata mo ya ka screen phi yo i ka CPU phi yo i ya kani ka ya mouse phi yo i nang ta ya kani ka keyboard phi penon kam kade ka ai bangila ban yo i ban kata henry kam mentoi lada kam don ka software hapo jongka te kumta ka computer ka don kam ya kata ka baki ong ka software mo kani ka software but kani ka software pan mo kani ka software jongka computer ngimla ban yo i ngimla ban kata hande ka don kadai ka baki ong ka programming mo ya kani ka software don kam ban tap ha kani ka hardware khnang ba kinla kani ka computer pinla ban pinon kam mo ngidon menta ye ki babun ki program ha ka computer ka bangi pinon kam bat kata kadai ka software kini baro artli ha ban trailang khnang bangila ban pinon kam nalor kata ha gini ki singi ki bamentang yo i ba ki khna ki barit ru ki ong ki kwa man internet ki kwa man ki program jongki lengba ki internet ki ong ani bale bom don wifi lah ka phone bale bom don wifi la ni bale bom don data connection ki kwa man internet ki kwa on pe cartoon ki kwa man pe chibun ki aka ki games te kita baro ki dai ki software bat ngi don kam man connect lengba kan ni ka ba ki ong kata ka internet ti habang ipet pat ka ai kata ka internet ka dai kata baki ong ka global network ka dai ka kenja network ka badon ha ka perthai computer but ki baki ki billion kita ki computer ki ya connect lang iwe khnang magila ban yo ya kita ki program ba pher ki ba ka ki brio keleng satlak ka perthai ki yo ban connect lani ban pendon kam ya kita ki program te kini ki lightly ki bang apin i ka hardware ka software bat kata ka internet mo internet ka badon hapo ka internet ka badon ha ka computer kini ki lightly
Kemangal ong epi mentan ke hardware ngila ban kata, ke software ngimla ban kata, ngila ban penun kam, ke internet ngimla ban kata, ngila ban penun kam. To pilas ngutu ikini kilai tili gi benta jongka komputer. De mentang aku ban wan lampat sepi ke ka bangalai thu epi mentan ublai ula thau yang ni kibriu pa ini ikhna senrang bat ikhna kan thai. Bat kan ni ka benta ka ba ublai uthau ya kibriu ningkong na ka domet kata ka baki ong ka ai ka body lane ka met. Ti habang ye kren sapang kani ka met ngila ban ong kadai ka hardware kuma ong epi mentan ka hardware. Hendai kadai tang ka met ka ba ublai uthau bat ngitip lembaga kitab Genesis ublai ula persat mensiam hau Adam habau la thau ya kata ka domet la penwanduri u bat ka ktin ublai ka ong ula long u jing thau u ba im ka u persat mensiam ublai bat ulong u jing thau u ba im te kumta haba ka persat mensiam ublai ka uta u jing thau ulong a living soul u persat mensiam ublai da ka ai da u mensiam jo ublai bat ngiyok ban long uta u living soul la ni kata ka jing thau ka ba im te mentang akwa ban pen i pat ya phi da ka ni ka diagram la ni da ka ni ka dur bangin pen sngo tho ya kita gi benta jong ubrio ngala bata ya phi mentan ka computer ka ni ka hardware but le sing ngila ban khen ba ka met ka jongi ka bla thau na ga do met ka dei kata ka hardware ka body but ka ni ka met ngidon ya kita ka bangi ong keyboard tip tho ngidon ye kini kita ki bangila ban snotho ya ka perthai saudong saukun da kini ki census mo ki census ki jongi mat ngila ban yo I nang ta ka score ngila ban yo sngo nang ta uthliet ngila ban mat ki jing bam ki bangi bam nang ta ka khmut ngila ban ma ki jing bam la ni kinu ki jing sma bat ka kti la ni ka sni do jongi ka yarap ngi ban teba la ni ban kta to kini gide kita ki bor tip thu la ni ki census ki badon ha kani ka met ka jongi kani ka benta jong ka met ka boong kata ngabong ong penseriam bat kata ka hardware te yang kani ki ong hakak tin pareng kata ka physiological kata ka benta jong ka met la ni ka hardware bat ngalapen I phi mentan ba ublei ula persat mensiam bat ubriu ula don ya kata ka soul la ni ya kata ka jing im hapo jong ubriu te kumang ong I phi menne ka computer ka don ka hardware ban laptop ya ka software ka tu ka computer la singila ban ong ka yo jing im bat ngila ban penun kam ya ka te haba kan ni ka soul ru ublei ula bu ha ka met ka jongi ka im bat ka im balai ba ublei u ai ya u mensiam jong u bat u im te haba nga ong kumta kani kamut ba ka met kalong la ka jong ka jing im kalong la ka jong ka mensiam kalong la ka jong le kumba kalong kani ka jilli la ni kani ka circle kalong ka way ngilong ka way kani ka met ka jong iru way po way pet hang ni ngan pen EP kani ka dur ka met ka jongi ka don kini gi benta ba pher pet hang ni ki don ya kata ga ba ki ong ka circle kani ka lihat nan ba ka circulatory system kata kemut ke mo ka jing ya jong ka snam ha ka met ka jongi nang ta ngidon ka nervous system kita ki thiet ha ka met ka jongi ngidon sa ka respiratory system ka jing ring men siam lang ba ki tor ki jongi ngidon saya ka de ka digestive system ka batliat igi jing bam jongi ha bangi bam ngidon saya ka skeletal system ka bamut ki ieng ki ba penlong ka met ka jongi nang ta ngidon ka muscular system ka ba penlong ki doksa ha ka met ka jongi tikini baro haba ublei persat mensim kini baro ki benta jong ka met jo ubriu ki im ken ki im baka don kata ka bor jong ka jing pen im ka ba ublei u a yangi de kumta nga kwa man pen i hang ni baka ne ka met ka jongi to mentan ngala batai ya phi ba na lor ba ki don kini ha ka met ka jongi na lor ba ki don kini ki benta ba pher ki don kita ki census ban ni so thu ya ka mariang saudong sokun ne ka ni ka sol ka jongi pan ka don ni ka jing mon mangi perkhan to mentangan pen I phi kani ka dur le se ki hep ki barit philaban manya thu yang akan ni ka dur jong ka ai jong ka jabiang ubriu ka badon ha kan ni ka klik ka jongi ha kan ni ka klik ka malai ka jongi ka don kani ka jabiang ka dai tang ka hardware kam don jing im hande ha ba ublei u persat mensiam bat ubriu long jing thau ba jing im u jing thau ba im kan ni ka jabiang ka trei kam kan ka software ka dai na ublei ka jingmut ka wan na ublei te kala ban trekam kumta ngila ban perkhan ngila ban shimi ki rai bat kumta ter te kan ni ka jabiang ka don ha kan ni ka hardware ka don hang ni hande ka jabiang ka jingmut pat ka dai hapo kata ka long jing im
ka sol ka jongi ngidon ya ka jingmut ngidon ya ka jingsngo ngidon nu ya ka ngila ban ong ngidon ya uklong senam mo wa tiet man ka klip man pom ya ka senam na bang ong ni ong ya ka do nu ada piput pimla ban lap ya ka do nu apo jongi hande ka de ka bau blai la bu apo jongi bat ka kentup ya ka ne ka bang ong ka sol la ni ka ta ka long jing im bat hapo jong ka ni ublei la aru yang ye ka ta ka bor ban jet ban le ka mon ka jong ublei ban ko ngo ye u la ni ki don ru ka ta ka ki brio ki khna ki ba satla ban nom le ka mon jong ublei kan ni ka ba ki ong ka ta ka kan ni ka psychological realm kan ni ka psychological realm ka ba suthu ka ba puli ka jingmut ka jongi ka jing snow ka jongi bat kan ni ka ya dei tang bat ki ba ya dei bat ka jingmut bat ka jing snow bat ka jing jet bat ka balai ka benta jong ubriu ka de kata ka spirit la ni kata ka mensiam bat ka ni ngan ong ye phi ka de kata ka benta ka bawat ye ublei ka ba communicate ko mga ong ipi mena ka internet ka de kata ka bangila ban communicate la ni ka bangila ban connect ha ka internet ngila ban communicate bagi briu keleng satlak ka pertai mo ngi communicate leng ba ka internet la ni ngi yo ban ye kren bat ki wei leng ba ka internet hendai ka ni ka spirit ka jongi ka de kata ka bangi yo ban ye kren bat ublei leng ba ka ka de leng ba ka jing duai ngi kren bat ublei leng ba ka jing duai da ka mensiam ka jongi de kini kide kita ki lai benta jong ka jing im jongi ubriu de ha kani ka sngi ngakwa ban walam shepi ban ong ba ka padeng kani ka jing le ka jongi menta ngala ya thu ye phi bang ye le yo ta covid-19 utau jingpang ubak ta ya ka met ka jongi utau jingpang ubak ka perthai barok ka wei ka su jer ka sngo triem bat ki babun ki badap da ka jing sngo tieng da ka jing sngo kyu namar ba yo kem yo ni khunyang jingpang yo yap bat kumta ter de hendai hak ni ka por ngakwa ban ong ye phi ba ka jing ye le ka jongi kam dei tang hak ni ka met ka jingele ka jongi kam day tang hakani ka met ka jingele hang ni kumangalapin imentan ka day ya u corona virus ha ka met hendai ka jingele ka jongi ka longpat ya ka ni ka wei kata ka day ka pop ka virus ka bakta ya kata ka longjing im jongi bakta ya ka jingmut jing perkat jongi bakta ya ka mon ka jongi bakta ya ka bor banjit jongi udai uni u virus uba khang ya ka mensim jongi ban wat ya ublei uba block ya ka connection ka jongi bat ublei udai uni u virus jong ka pop te kumta ka jingele ka jongi man la ka sngi ka dei bat uni u virus la ne uta khnyang jingpang jong ka pop te kumta ngi don kam ban wat ban duai ha ublei ban connect ban ublei man la kasngi kenang bangin la banyele persya yang new virus ngi ba ka pop hi kalarung ha po ka jing im jungi nadu adam bat ka im mo kila sala yu ublei kila bam no tu udieng ba ublei uang wat nam bam bat kila bam bat kila le pop persya yu ublei bat larung une u virus ha ka jing im ka jungi ulak ta ka met jungi ulak ta ya ka jingmut jungi ulak ta ya ka bor perkhat ka jongi ukta ya kata ka mon ka jongi te kumta ngakwa man peni hang ne ba leng ba ka tien ka jong ublei apostol paul utho sha ki sithi ki ephesus bangi don hapreng ka jingele ngidon hapreng ka thama te habang ile thama phinyu sipai uju phang ya kita ki jingking atiar uhaban phong ki jingking atiar kum mangalapan i phi hang ne pe kani ka dor ki nurse ki doctor mentang ki phong ka ki ong phong ya ka PPE ka personal protective equipment pe ki phong ka tu ka sut banyada bu khnyang jingpang unum la bandrung ki phong ya ka mask mo ki phong ki gloves nang tam pe hang turu ki ra pe hani ka dor ki ra eu tu injection bat ki dawai banyale persya eu new virus ti ngiru khnang banginyale persya eu virus jong ka pop jong jing pensoi ngi hab ban phang ya ki ne ki jingking atiar ki ba ublei ula apostol paul ula tho ka tien jong ublei ha ka sithi sha ki nong ephesus te kumta ngi nyepet iwei hadin iwei ini kaneka syapang jong kaneka atiar to ka atiar ka baning kong ka dai uni baktin pareng ki ong belt of truth bat ka tien ka jong ublei ka ong bangin panpo ya la ka sengkai da ka jing shisha ki itip ka sengkai ka dekane habaki mong ya phong skirt ni kum thai ki phong skirt la ni ki sendang ki phong patlon ki haban deng yo belt namala dam deng yo belt tu belt open scam ya ka ega bangi phong open scam ya ka patlon la ni open scam ya ka skirt khanang bandam hap temut kata ngi haban phong ya uni u panpo jong ka jing shisha ha ka jing im ka jongi ba man la ka sngi
Mo tak kemut ha kata ka mengong ipi kesut ka jingmut je perkat jengi kan scam haba ki jingmut jengi kala nget bau jisu long unong penem jengi ngini ban scam ha kata uni belt jong ka jing shisha un bat scam ya ka jingmut jengi bau jisu ulong unong penem jongi nang ta ngide ban scam ba la da wan kinu ki jing pen shoi ki jong syaitan u syaitan u kwa ban thok man su ko ringi ban ong ngi bom don u blei ban ong ngi bau jisu umde unong penem jongi hendai ngide ban scam ban bat scam da uni pan po jong jing shisha bang inum sha syukur hau syaitan to kata ka atiar ka ba arpan ka bangidan kam bandeng ka de ka jingda shadam ka hok po ka ni ka jingda shadam jo ka hok ka ya da ya ka ni ka benta jo ka shadam ka jongi ha ka met ka ni ka benta jong ka shadam udon uklong snam nang ta udon udonut ulever nang ta ki babon ki benta udon ki don ki tor ki babon ki benta ki don ha ka ni ka benta jo ka met ka jongi Tia ban pen sergem ya kani ngilek singila ban ong baka dok nuot ke jongi ru ke don ha kani ke benta ti ban ring dur ya kani ni ong bangi ha ban pong ya ke jingda shadam ka hok ngitip baka bible ko ong ba barong ngila le pop bat ngila du le no ya ke burom ke jong ublei hendrai kani ke jingda shadam ka hok kalong ka ba ujisu ulong ba hok abula yap ma ke ding phna bat ha banginget bat pediang ya ungi pan ma ya ke pop ke jongi upen pong yangi da kani ke jingda shadam ka hok ngiyo e ka hok ke jong ujisu ba usaitan lada uwan menyelek percaya ngiru la namar ngidon ya ke jingda shadam jong ka hok to ka atiar ka balai ka dai bangin phong juti da ka jing lakloi ka gospel ka jing sok pet kini ki pen i ya ka juti ki briu ki ba phong juti de ki bala ban le jing let no man phong ya juti ngi let school ne ngi let college ne ngi let training ngi phong juti bangin long ki ba ban ya da na ka jing dong jong ki kino ki jing pen men saw ki jat ki jongi bat kham tam ka juti ka pen i ya ka jing long ready ngilalong lakloi mat ka bible ko ang mangin long lakloi ya ka gospel ka jingsuk ka ga gospel ka jingsuk ka dei bau jisu ang ai ka jingsuk api om ko maka perthai ka ai nga ai mangai api te kum ta kum ki khon kristan ngi dei ban long ready ban let ha ka nu ka pot cha ka nu ka jaka ban let ban ya tho ya ka gospel ka jing pen im jong u jisu na ka ta ka daw ngi phong ngi ka ni ka atiar jong kai ka ba pen i dor laki juti Dia kebalai pa kabasau pat ka ka sti jong ka jinget. Ka sti jong ka jinget. Ka Bible ko ang ba ublay ula ai hapo jongi ya ka bor bangin nget. Te kumta kum ki kon kristan ngi jet ban nget ha Jesu Christ ubalong unong penem jongi ubala yap na ka benda jongi bat ubala ban map iki pop jongi. Te usaitan pat ubishni. Usaitan ukwa yang iba bangin laptop usaitan ukwa yang iba bangin numyo ban le cha beneng bat ujisu ukwa yang iba bangin numyo ka jing imbom jukut naga ta kada upet ya ka jingit oh ita inget hau jisu ngan siat taki khnam jo ka jing thok jo ka jing syukur ta kada man ka sngi upen shoy yang i hendai kum ki banget ngi de ban bat ya ka ni ka jingit ngong ngi nget bet hau jisu nget bet ka jing shisha ka tian uble nget bu jisu de nong pen im jonga nget bu la pen krek ka yang yang ha beneng nget hau jisu kum tang ni bat dek kani kasti ti usaitan na da usiat ini kanu de kijing pen shairu unnum la ban pen kalon yangi na mar balai bangi bat da kani kasti jongka jingat to minta sakawai pat kadai ka jing da khli jongka jing pen im ti hang ne pat hang ni ngi bakan ne ka jing da khli kani ngi ka helmet of salvation kan ni balai ngi ha bandaya ka klik ka jongi namar bakong la ongi phimne ka don ka jabiang ne apa ka malai ka jongi yang ne ka don ka jabiang ka de ka hardware ne ka don ka jingmut ka bau blai busut apa jongi ngi perkhat da ka jingmut ngi rai da ka jingmut bat ngi jet da ka mon ka jongi bat ngi rai hang ni tu syaitan ku kwa ban pen syai ken perkhat kum tawat nam perkhat ya ka baha perkhat ya ka basniu perkhat ya ka syukur perkhat ya ka bathok perkhat ya ka ban le iki kam sniu namar ka ta ka daw u jisu ong ngi u apostol paul pen kan mau ngi ba ngi don kam ban phong ya ka ta ka helmet ka ya da yang ngi la da ngi shong scooty le ngi shong bike ngi phong helmet balai na oru ngi nom men saw ka kli ti na ka ta ka da ha bangi phong ya ka ni ka helmet ka ba u apostol paul ukren ngi mut ka helmet of salvation ka jing pen im u saitan ku man ong yang ngi ba mo bangin arta tien ba uble umla man pen em yangi uble umla man ajing imbom jukut yangi kwa man thok yangi hande ha bangi phong pat ya kata ka helmet jong ka jing pen em ka jing dakli jong ka jing pen em usaitan unumla man rong ha ki jing mut jing perkhat ki jongi temen ta sa ka wai pat ka ni ka atiar ka bangi don kam ban ra ka ni ka wat lam umen sim
kan ni ka de ka tien ka jong ublei ka Bible ka bangi ki kon Kristen ngi pulie ban ngi dei ban pulie man la ka si ka tien ublei hangi ka ayang ngi ya ka jing shisha bangi de ban tip kumno kum ki kon Kristen ngi de ban bat bikin maun habong soitan upan choy ya ujisu kran be de ka tien ka jong ublei uya le persya bayo soitan ka tien ka jong ublei de kat no tam mangi ngi dan kam ban puli ka tien ka jong ublei man gas ngi ban la lendet da wan soitan man penchoy ha ka jingmut jongi da wan soitan man penchoy ha ka dok not ka jongi ngi ra da ka tien jong ublei la penseriem ya ka tien jong ublei kum ka wat lam arliang serti ka wat lam arliang serti mut ka bamut shani siliang ukanap namar kata kadang ngibat badawan soitan nakaliang ka diang ru ngin mat nakaliang ka man ru ngin mat nginong syatai mame soitan da ka ktien ka jong ublei mo nang kata kadang ngi hap ban puli imei pa jong pi ide ban hikaya pi ban puli ya ka ktien ka jong ublei man lagasni te kumta apostol Paul syu na lor bu ula ong ye kini ki jingking atiar u ong ba ngidon kamban duai na lor mengilak pong kita jengking atiar ngidong kamban duai ban connect bat ublai man kasngi ba un penla yangi bangin pong kini ki atiar bat bangin nyelek persya ya kata ka bangala ong api haswa ya ka pop ya ka virus of sin undi udai utau kenyang jengpang ubabam do yangi te kum ki kon hap hismat baban pen ikini de ne ki superheroes pet kini ki pong ki costume ba per hang tu Captain America nang ta u ede u Superman u Batman u Spiderman u Hulk ki don la ka jong ka riam ka jong ki pan bon ma ki kun hap ki smart ma ban pet ya kini ki superheroes ki don ki jingle kai du ba ki le kai hendai kini ki dai ki ba ki shu mudur kito ki nong sna film bat ki mudur kini ki superheroes ba ki don ya ka power ki ong ba ki don power Superman don power ban hair Spiderman don power ban kiu itu ki building bejrong Hulk ula ban pat ki ken ro bat ki pen i ba ki don power hendai kam dai ka shisha namar ba la shu thau ye story ye ki hendai u superhero u jongi u dai tang u Jisu Peter benem badai tang uji suwan long brio sa kapartay la ulo pangkamet ko mga mapi ula yaat mo hapo ri Palestine men ka badai ka ri Israel menta uyat na kawai ka jaka handai onda ula yam ula mipat na kamet ka pathamai kamet ka balaban hair kini ki Superman ki super Spiderman kim la ban hair kadai bersyupen ikai ka film handai ujisu na ulom olep ula kieu sa beneng bat kitu ki angel ki ong uneu jisu ba pia ibo kieu sa beneng un sa wan biang ujisu un sa wan biang te un wan biang ban le yu ban man shau yang ngi ki khon jong u blai ki bala pediang ya ka jing map ki bala pediang ya ka snam go jong ujisu ban sat ki pop ki jongi bat ngin sa yo ban let bat u ban shong bat u jungnom don covid 19 chom don coronavirus don shu kanu go jing pang handai kat bangidang don hang ni hapos la perthai ni de ban phang ya ka ni ka atiar ka ba apostol Paul Ukraine te kum taman pen kemau hang tu kanila tho dash kamot ka helmet of salvation ka jingda jong ka kli ka jongi ka jingmut jongi nang ta kanika ba dash of righteousness tamut kanika jingda shadam jong ka hok mo the breastplate of righteousness ka jingda shadam jong ka hok banyada ya ka donot jongi nang ta kanika belt of truth the sword of the spirit bat kini ki jingda shadam bat ka jingda kanika sti bangin yada ya ka jing penchoy kini ngi ban pong baro pulie Ephesus nong ban riu khot pashipau ter bangin tip baman kasngi in pong bangila banyele persya ya kita ki bor jong soitan bat ba ha ka bakut ujisu unyo ban yalam yangi sya ka jing em bom jukut ringkat bat u habeneng dia ka bakut ngakwa ban pen pulie phi kini gi khot kani ka dai naka ko mangala batai menne bangidon moi kata ka benta pe ngan pulie te ublay ka jingsuk mauhi un pen khoi phar ya phi bato ai ba on sumar kendong ya ka minsiam meneng oi phi ka minsiam ka ba connect bat ublay nang ta bat ya ka jingim bang oi phi ga don ka jingmut ka jing snow bat ka jingjiet bat ya ka met ka bangalapan i phi menne ka hardware ka bangidon nang ta jong phi sha shitli banlong kawai banlong shitli klem jingrem mutta klem sha rem klem sha penjot ha kata ka jingwan u Jisu Christ u ba utrai jongi kane la tho ka sithi baningkong se ki Thessalonic la nong basan
khot ka ba arphulai te ka ne ka de ka tin ublei ka ba ong bat ngapen kan mau pat ya ka ne ka khot Ephesus le nong ban dir khot khat we tu keng no ya ka jingking atyar ka jong ublei baro ba phila ban yang persya ya ki boit tham usaitan te ka ne ka long ka jihikai ka ba khendiat manta ka sngi ka bangawan lam shapi ngai scam pin pet bat ngai scam pin pedang bat pin ngotho bat pin le ya ka ai ka bakak tin ublei ka hikai te sasisien nga ai khu blei phi baro ha ka kerteng ka thyang tam ka jong trai ba unong pen em jongi uchi sukres Oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hands will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Spirit leads me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. I will call upon your name and keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Nisngon ai kublai kinong simbentar baro ya kaba kila pendap ya kebentar kepala tenrong pedang jongki pengisngon ai kublai nadu kiba ya lam ya kejengdua kiba tem yaki nong pulia sedang
ki baai ka special number ba kham tam namta jong phi message balasuk wari tu ka khubor ka ba phi ai lemba kane ka sngi ba nganget scam ba ublai dan dam rengkat bat phi bat nganget ba ki aka baro ki long ki bai train namta kumno ban pen pha ba banyalap ya ka keteng ka jong u te kane ka por ngin pen wai no e ka jing shakri ka jongi ta bangin ruai lang ka jing ruai ka ba real spa la pra na ba thamai ba but arspa nyopulai na khamrem khapo ki jingkur khu jongme ni kwa atrai banshong Tehnik por pang in penwai no ekjik shakri ka jongi pat ken tuai pat khbawai no jong kani ka jik shakri ka jongi kani ka sngi ka bamenta to pelat yangi atrai da ka jing iet ba ka jongme lamru ka jing ai ka jongme lau jong khun uji sukres lamru ka jing yaslok ka thiang ma panchayat bor jong ben sim khun to ai kani lai ka nyai shong yai sa ban ngi kum ka jing sang khana balang presbyterian malki bat kum ju namenta ki heb badan hang ni bat hakal lang sat lak perthai adu menta sheduki atabam jukodo amen